Da ki hajar ngut tut ki paiba haka jingai rali bala pelong mentagas ngi haka jala Mizoram kum kadak ban kershan ye ki jai bendeu reulum badan ha Manipur. Ya kata ke jingai yai paiba la penyai kato ganitli ki NGO Coordination Committee haka por kharwi bejemen step. Komju haka tai rali lawan kershan lang da ki political party kentop ka MNF ZPM Congress bat BJP. Kini giseng sang pertairu kilakhang ke office rekam jongki hakapor bedang pelong ya kajingya irali kum kada kajingya teli ban kershan lang. Shushu umetri rang ba kajla Mizoram uzoram thanga ula ailat ikinong trai kam sorkar bakin kershan lang hagatai karali. Ki kurhun ba per lani ki association kum ka Aizol City Bus Owner Association, Pick Up Owner and Driver Association kilawan hikmat banyashim lang hagani kajingya lang. Kani ka jinggelang ketemu ban pen iya ka jinggeran ti lang ki paiba bat kershan ya ka jai ban riu kukizo basyong basa hapo ka jla Mizoram bat ban pen pauru ba ka dan kam ban yang ngeteli gawai hakum kini ki por ba mat ya ka nem sneu ha ka tai garali la don lang sing balang ba fer ki ban apo kani ka jela ban pen pau jing solam na ka batai ki to ki jai ban riu riulum ha Manipur ki bala mat ya ka jing sya penyap chale Rusman ha ka jing snam. Shushu nagaliang DGP ka Mizoram pula simkhia ka ban meeting kerki bat kirang ba police officer na ka benta ban penbei haman ki jaka pasa e jai pendu kuki bat mitei hapo ka jala Mizoram khnang ban lai ban jia ka iki ka pasungsi kumju DGP harkat ka tim juki police bagi bor bahlor kilahiar bhi dalade sha Aizol Chanmari Kulkau Baraj Bahawan North Gate ka badai ki jaka bagi pelong ya kani ka jingai paiba.